Haga jingle kai ICC Cricket World Cup happening ke Australia Persia ke Pakistan. Haba pai shagani ke jingle kai ke Pakistan kala job ya ke tos. Bat kala ailat ya ke Australia batin nengkong. Haga palitit jong ke Australia ki arngut ki rangtit kmat jongka ki lala ban kamai hadu ars pa san khundai runs. Haga baga Australia kala la ban kamai hadu lais pa riu knyo runs bad hap khandai wicket naki san peu over. Haga ba Mitchell Marsh ulala ban kamai shispa arpoi runs. But David Warner ulala ban kamai hadu shispa riu peu lai runs haga ni ke jingle kai. But nagaliang ki bowling jong ke Pakistan Shahin Afridi ulayo ban khor hadu san wicket haga ni ke jingle kai. Haga palitit jong ke Pakistan ki rangtit khmat ki jongka ki lala ban ile kai bha Henry ki klem la pat ban penlim ya ka runs jong ke Australia. Haga baga Pakistan kalala ban kamai hadu lais pa san runs bad hab baro ki wicket nagi sau peu san point lai over. Haga baga Australia kalala ban penlim ya ka Pakistan dan riu peu runs. Nagaliang ki bowling jong ka Australia u Adam Sampa urang kawang ball jong ka Australia ulayo ban khur sau wicket haga ni jingile kai. Ling baga ni nam job ka Australia kala kiu sha kerdan ka basau haga mit ya ken point kat baga Pakistan kadon haga kerdan ka basan. Haga jingle kai Chinese Super League hapring ka Kenhun Oscar ka Shanghai Port Persia ka Beijing. Haba pai shagane ka jingle kai ka Kenhun Oscar kalamat ya ka namrem dai wela ar ya gane ka shigol jong ka Shanghai Port la yoban tap shua ban kot ka jingle kai lengba wulei pat ya ka bol la yarapen bu do Oscar ban lengba gane ka namrem ka Kenhun jong Oscar kadon kam ban job sak we ka jingle kai ban hiora ya ka namla du jong ka Chinese Super League menta ka samoi. Haga jingle kai Saudi Pro League hapring ka Kenhun Neymar ka Al Hilal Persia ya ka Al Khalij. Haba pai shagane ka jingle kai ka Al Hilal kala yo ban penki jar nengkong haga minute ka balai peu lengbau Mitrovic. Badai lama gane ka shigol ka Al Hilal kala tam haga kela step dai wela not. Bad haga kela mid ka jingle kai ka long maria khai haga ba baro artali ki Kenhun ki klemla ban penki jar hadu bukot ka jingle kai. Badai lama gane ka shigol jong Mitrovic la penlong ya ka Al Hilal ban Korea ka nam job haga ni ka jingle kai dai wela not. Ban lengba gane ka jing job ka Al Hilal ka nang ne akhli du jong ka mit ya khen point. Haga wei pat ka jingle kai hapring ka Al Tawan Persia ya ka Kenhun Benzema ka Al Ittihad. Haba pai shagane ka jingle kai ka Al Ittihad kala yo bat penki jar ningko lengbau rangile kai ba kensai jongka Karim Benzema haga minute ka ba ar peu ar. Ndai tang hadin sau minute ka Al Tawan kala yo ban tap ya ka gol penia khai lengba ka un gol jong Karim Benzema. Badai lama gini ke ar gol jong Benzema baro artli ki Kenhun kia khai ya ka kela step. Bad kumjuro hadu bukot ka jingle kai baro artli ki Kenhun kia khai ta marshi gol. Baling bagane ke jingle khai ka Al Tawan kadang ne kerdan ka ba ar bad ka Al Ittihad kadang ne kerdan ka balai.